Kani kadai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulis pi da iba da hon ramdi. Kimat bakong san jong ke kubor ha kani ke stem. Kilat pathai kubor ha kari kila shim ya ke jingkit kli bat tre shitam kum uwei na ki Rishat Baskem jong kari ong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi. Ka high level committee kan shim ban perkhat ya kilat ban penkenria ya ki jaka ki basa hatem motor na ka ha ka wei pat ke jingelang ong usembut Menteri Rang Ba ke jela uba Preston Tensong. Bat larake ka Armed Forces Flag Day habaro kawai kari kum kajingkan ma buram mi kisipai bala IT la kajing im na kabenta kari. Ki kubor babnya. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ong bakilat pathai kubor ha kari kilat rei shitam bat shim ya kajingkit kli kum uwei ni ki Rishat Baskem jong kari. Haba ajingkran ha kajagran conclave ha New Delhi henen kesngi umodi ula ong bakilat pathai kubor kiladan ya kabenta ka bakongsan ha kaban pen sapryang jingtem halor ka beti bachao beti padao bat ka Swachh Bharat mission ula ong balengba ka jingnang kiu ka jing start ha ka juk menta kalanang penyar ya ka rukom pathai kubor umodi ula ong bakalat pathai kubor lengba ka internet kadan ru ya kabenta ka bakraw ha ka nongrim jong ka jingpen long ya ka ri India ka bathamai Ula ongru baka minimum government maximum governance bat ka sab ke sath sab ka vikas ki dei ki benta bakongsan jong ka India ka bathamai. Ka India ka bathamai ka kadawru ya ka jingbu bet ya ki scheme lengba ka jingi shim benta bat pentre kam da ka jingi shim benta jong ki pat ba nong shong shnong. Menteri Rang Badu ula ongru bak bon na ki scheme na ka sarkar kami la pentre kam da ka jingkit kli lang jong ki nong shong shnong kari rengkat bat ka jingi tre lang bat ka sarkar ka bala penklan ya kari India hi barok away. Usembut Menteri Rang Ba ka jela ibalong ru shongkna jong ka komiti bahalor ka kabayade bat ka jingpen kenria e ki basa ha hatem motor iba Preston Tensong ila ong ba ka komiti kan saperkhat Haka jingalang ka bansalong halor ka hukum ka badang shen na ka ying bishar High Court jong ka Meghalaya. Ka ying bishar ka Meghalaya High Court dang shen haka hukum jong ka kalabatha ya ka jila ban kamlong husyar halor ka ni ka kam. Haka bakentat ban kubur AA halor ka rai ka ying bishar iba Preston Tensong ila ong ba. Impat yo iya ka rai hendrai ka sorkar kadang yai peteng ban pa ya ki jing pensisha namar ka kam kadang don haka ying ka syari. Habakali la kadon ni em ka jing longkit kli ban yo ya ka jing pen ben ila ong ba ka kam menta ka long ban pen long ya baro arliang mamla ban ya suk bat ka jing temu ka sarkar ka long ban pen yo jaka da ka weipan ha ka jing hilang baladep jongka ka HLC kala batha ya kitu ki basa hangtu banwan shakmat bat ya thu ya ka Shillong Municipal Board ya ka kam bakitrei kisnam bakila trei bat ru ban pen i ya ki kot dulir jongki halani shwa ka shipo tarik menta upnai Lapin ha perdana ek program ba arsengi halor ka jing ai jing hikai bat jing pen smuthu ek nong sumar la ne nong ai duai dawai tenrai henen ka sngi ha usoso tham auditorium Shillong ha ka te ke program la samru ikitiar shna dawai shagi nong sumar ha ka jing ai jing kran jong menteri ka tanat ka kwat ka khia ka jela iba el hek ila ong ba ka jing tmu jong ka te ke program ka long ban ai jing pen shai pat ba ha preng ki nong sumar dawai shna hi halor ka jing pen don kam ya ka buit sayan ha ka bashna dawai bat sumar ki nong pang bat halor ka jing pendon kam halor ka jing don kam ban don no da ka tanat ka bakmi ya ka te ka rukom ai jing sumar da ka ba ben rap ru ba dei ban pen hiar pateng ya ki sap bat ki jing tip jong ki long sha ki long dien man dien iba hek ila ong ru ba ka don kam ya ka jing kersha na ka sarkar pedeng bat sarkar jela lengba ki jing ai jing hikai bat jing itu ru Uno menteri ula ong ba ka jingdan kerhai jing ki kan bat dawai ha ka jela kala ruban kala long ka wei ni ki jaka ai sumar jing ai sumar dawai shnahi ka bapaka tam ha ka perthei u advisor jong ka Bio Resources Development Center BDRC u Dr. D Roy ula ong balingba ki jing itu bapaka ya ki rukom sumar dawai tenrai jong ki nong sumar dawai kila ban yo ya ki scheme sarkar banang pen bha shu ya ka kam jong ki Kaseng Confederation of Heneutrep Social Organization COHSO henen kesngi kala penlong ya kejingyat patba ringkat kejingra lama yong ban persya halor kejing temu ban penlat ya ka Citizenship Amendment Bill ya kati kejingyat patba las dang nadahan keti bat penkut no ha parking lot jong ka Additional Secretariat habaya keren bat kinong tho kubor u Presiden ke HYC iba Robert Kharjarin ila kermen baka sarkar jella kan sa ay karai ha kayeng bishar ha kayeng dorbar ban persya ya kati ka bill kum ha ka jella Mizoram
Ila ong ru ba kumbalai klur ki mender kin sayo yurot ya ki try muluk try jaka la pentrai kam ya katay ka bil. Iba Robert ila penpauru ika jingdawa halor ka jing pentrai kam ya ka ILP lani NRC ha ka jilla Meghalaya. Kani ka kubor kalawan Shapi na ka All India Radio Shillong. Laraki hanin kesngi ya ka Armed Forces Flag Day hakari ban kan ma buram ya kitu kisipai ki bala IT yala de bat ki bala yale da ka jing shlur ban yada ya ka buram kari. Lapenlong ya kani ka jing rakhi haraj bawan Guwahati ha ka ba ulat ka Assam u Professor Jagdish Mukhi ulakan tu pen shlur ya kitu ki bala yo ya ka kusnam ri shlur kitu ki bala do no kitu khatmet hak kitma ki kenthai ki bala yap long ki bala shong that na ka kam da ka ba ai kublei ki baro na mar ka jing no senyang jongki shakari. Ulat usngodai ru ban kentiu ya kilat a jingyarap ya kitu ki bala shongthan ula batha ru ya katanat sainik welfare ban kampet ya kijaka bala ban aikam ya ki ha ka jalla na ka benta ki bala shongthan ka sainik welfare Assam kala yale ru ban wanra ikisipai bala shongthan ban kershan ya ka sarkar da ka ba penyeso bat ki skul sarkar bat ru haki kam penroi. Kenlan yap kile no NSCNIM ha Arunachal Pradesh da ka jinge ther kuli bat ki pulit pahara Longding district henen kesngi. Katkum kekerwa na ki pulit henen kesngi la ong ba kila yo jingtep ba kite ki kenhun le no kila don ha ka shnong longkai. Ha ka jinglet kenra ka bala penlong da ki pulit Khonsa battalion jong ka Assam Rifles uwei na ki rang jong kate ki kenhun ula sha asiat yap bat ya kamet jong ula IT no sha ki pulit. Ya utay rang la itu ya kum kapten jong kaseng Nationalist Socialist Council of Nagaland IM kipulet kila ya thuru bala yo kurup ru ya kasulai AK-56 bat ki shibon kitiar yale na kate ki jaka kipulet kidang ye piteng ya ka jingkhanra bandang lap ya ki wei pat kile no. Ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District ikong Isa Wanda lalu ila pentip ba ka written examination na ka benta ki kam baper hapo ka Integrated Child Development Services ICDS on sa penlong ha ka khat new tarik bat khat khandai tarik menta ubnai Hamaharam Government Higher Secondary School. Ikong lalu ila ong ba ka written examination na ka benta ka Post District Coordinator bat Block Assistant on penlong ha ka khat new tarik menta ubnai kat bana ka benta ka Post Block Coordinator ka examination kan salong hakakat khandai tarik menta ubnai hakapor shipo baji men stamp ila bendap ru ya ki admit card la ban letshim na ka office jong UCDPO maukarwan ka office jong ka District Animal Husbandry and Veterinary Officer jong ka East Khasi Hills District kala penlong ya ka mela bashisngi hapo ka National Livestock Mission arajar khatpra henen kesngi hamadan mau benna hakarang ka bahap hapo ka mau kanrau CNRD block hakajing ajing kren jong menteri katanat karep karyang kajela iba bantai dor lingdo ila banjur halor ka jingdon kam jong ka kamri jingri ka balong ka wei nikilat penmi pisa hakitha nyong kendong ila kenturu shakinong rep bakin shim ya ka scheme ri jingri ka bala ai da ka sarkar lengba kitanat baper hakate ka mela ukongsan ulasam ru ya ki khusnam bat ki sernot shakilaingot kinong rep jong ka mau kanrau blong hakabay dei bat ki kam ri snyang ri siar bat ri blang ka sarkar Meghalaya kalatung iba nolip starling do kum vice chairman jong ka program implementation and monitoring committee jong ka sarkar jilla na do katarik ba ilas dang shimti bantrai kam hadu bandami da kawei pat ka hukum ya kani ka jing pentep la pentep da additional chief secretary jong ka sarkar Meghalaya jong ka tanat program implementation and evaluation haswaban penkut ya ka khubor sashisin kimat bakongsan kilat pathai kubor hakari kilashim ya ka jingkit khli batrei shitam kum uwei na ki rishat baskem jongkari ong menteri rang ba do kari Narendra Modi ka high level committee kan shim ban perkhat ikilat ban pen kendra jakai ki basa athem metor hakawai pat ka jingelang ong sembut menteri rang ba ka jilla iba preston tensong bat larakhe ka Armed Forces Flag Day habaro kawai kari kum ka jingkan maburam ikisipai bala IT la ka jingem na ka benta kari Katung ila poi shikabukut jong ka kubor ka Balawan Shapi na ka All India Radio Shillong mentang ina so na bat ka Delhi Station na ka benta ka kubor.